Kajingak sa jong ki Nonghikai SSA Haka lama jong ka Meghalaya SSA School Association ha ki post nam ke blatap mentai ki la poi sha u maumer jong ka jingjob hadin ba ka sorkar jala kala priang ye ka jingdawa bat ka jing ai jingmod jogi nelam jong ki Nonghikai SSA ki beron hapo jong ka jala Meghalaya hashwa ba ka por kan kutno ba ka sorkar priang kan ai ka jing krishan pisa ya parat khat ar hajar ngut ki Nonghikai SSA ki beron hapo jong ka jala Meghalaya nagalyang jogi nelam jong ka Meghalaya SSA School Association hapo jong ka jelam jong ubabu Aristotle si rembai ubabu DRL nonglaj lambat ki weipat ki noyalam ki Nonghikai kal haban mat ye ki bon tuli ki jing kumno ban ye ki pajba ka jingshong shatkan bat ki weipat ki rokom ye ki hagi ki posnam ki bradap kumta haden jongga jingdawa jongga association kala penlong ye ka sorkar jala bahkan priang bat bahkan snano ru da ki an ki bala aban bu ye ki Nonghikai SSA haga jingsingan bat bahkan su lingba jong ka pay structure kabralong le se ka jingsingan ye ki Nonghikai SSA kaban trikam nadu ka sitrik jong ubna yayong jong utos nam ar hajar ar punru kumta ngilaban ongba kani kede ke jingjob ka kraw ye ki Nonghikai SSA ki beton hapo jong ka jala Meghalaya ki bala community de ki posnam bat menta kila urlong sisa kat hadu ba ki para Nonghikai SSA kila ai ke jiro bat ka buram ye ki nelam jong ka association namar jong ke jingjob ka kraw ngila ban ong hangni ba daki posnam ngila kiu ye ki tip ye ki jur ngila thom ye ki rai ye ki raidam ngila jaw ye ko ar bat ba ki don ru ki khap baki Nonghikai SSA kila du jengkerman namar lathung ye ki Nonghikai SSA tangkum kita ki Nonghikai ki besipor lani kita ki contractual kini ki jing Baroh menta ki Nonghikai SSA kila poi sa clear jong ulum da ka jing ja thait ban ring bat ban herman sim lingba jong galer ka teman namar ka jing eksa jong ki nongalam kumta lingba jong ka de kerwa ngila ban ong ba ngim la su ban su kaliang ya ka jinglan la de ju ki nelam ki bala ban pun ko ngu ya ka sorkar jala bahkan priang ya ka jing ai jingmot jong ka association ban bu ya palat khat ar hajar ngut ki Nonghikai SSA ha ka jingsngan ha ka kam ka baki ki la tre ha ki ki posnam ki bradap kani ka de jingjob jong iwei i para Nonghikai SSA ki badon hapo jong ka jala Meghalaya lingba ka jingtibit jong ki nelam kumta nagalyang jong ki nelam jong ka Meghalaya SSA School Association central body bat ka Meghalaya Fourth Teacher Association kala snodai ban khotno dai ka general meeting and honoring program kum ka dak jong ka jingsngungu ye ka senjam rashim de ka sorkar jala halor jong ka service protection lani ka jingpin scam ye ka kam bat ka jingpin trekam ye ka new pay scale ne ka jingsu tulop ka bathmai ya Baroh ki Nonghikai SSA bat igi for teacher kibran hapo jong ka jala Meghalaya bat ya ka ne ka general meeting on penlong ha ka sitrik jom nai me jong to snap ar hajar apunru nadu ka por shipho waje menstap ha Madan student jayau shalong bat ya ka program ka bne ha ka tikasngi on sa pensngau ha ka te ka stap kumta lingba jong ka kerwa lakin tu ya Baroh ki Nonghikai SSA bat ki for teacher kibran hapo jong ka jala Meghalaya bakin sngov ha ban shimkhya ye ga jing pentip ke badon kam bat ban longru ke bala penkhre yeledi na ka banta jong ga jialang ba kaban salong ham Madan student ha ga sitrik jong ubnai me ke bala longru ke sngi thoding bat ha ga sngi onya don langru do chief minister jong ga jala Meghalaya u konrad ke sangma uba longru u menteri rangba badon burom jong ga jala Meghalaya kum u kongsan bat un airu ye ga jingkran ke jong u ha ga tekesngi bat ha ga sngi onya senran langru dagi arngut ki deputy chief minister jong ga jala Meghalaya bat kum juru ha ga jingadon ka jong u education minister jong ga jala kumta ne ga lang jong ga Meghalaya SSA School Association bat ka fourth teacher association ka kentu ya Baroh ki Nonghikai SSA bat ki fourth teacher nadu ki district ki block ki ba phar hapo jong ga jala Meghalaya ba ki dia poi khnang ha ka te ga sngi klampap bat bakin shimru ya ga sngi kum ka wei na ka sngi ka ba pensa nam bat ken mau burom ye ki Nonghikai SSA ki bedon hapo jong ga jala Meghalaya bat ban shimru ya ga senjamba ka jingwan ka jong phi ha ga sngi ka de jingsno sarong yengi Baroh
ba pensayo ban snap hi dalade ye ka jingkran bat ka jingpin shai jong menteri rang ba shaphang jong ka service protection bat ka new structure pay framework kumta ka jingwan jong phi sha ka de ka general meeting ka pen I shaka perthai ye ka jingalong shitli bat kum juru ye ka jingsngu ye ki nalam ki jongi ki bala trei sitom nagapta ka bit ka byang jongi wei pe wei Baroh ki Nonghikai ki bron hapo jong ka jela migalia kumta lingba jong ga kerwa la Kyrpad ya phi wei pe wei Baroh ba pen sngop ha ba de poi knang ha ka te ka chitrik jom nai me ha ga por kumba ship ho ba je menstep hapo jong ka Madan student jayao shalong kani ka long ka jingkerpat na ki nongalam ki jongi kata ibabu Aristotle se rambai kum u president bat u babu DRL nonglait kum u general secretary jong ka Meghalaya SSS School Association central body khulesibun tat hadu bi kandu ha ga te ka singi ka chitrik jom nai me ha ka por ship ho ba je menstep